Ti mentas ngan peni pi ka journal. But mentar la dei kat wage teng de miet. Ngan peni ki treat ki ba mene ba de ka analysis ka ba mene. Ha ka ba ningkong do mene dang step. Nga la leave message ya baro. Ha ka ba ngala ong ba kini ka message ha ka puar nyo arpun rio ngalong lada ka gap down la du treat mentas ngi da ka open gap up the chances ban short dang yo na ki area arp saujar nyo spa ban arp saujar nyo spa arp san na ki jaka nga plan ban short e ka market tis to pas dengan bu sejerong bet ni mar bang short te ngaong ro hang ngaong subu da ka market ka hiar wood mares dang kala ban po sa ki jaka jong ki arp saujar san spa ye mar ki di swing barim ni ki support barim tang ba ngala ong hero bangim dei ban bai but ngin up adu da ki form ki kinja price behavior la ni ki price action ki pa pi akhat bangin short te jayu hakapor khandai shitting ka market kala pli ngala track ya ka vix but ngayu iba ka vix kala lani kala stable hajrong khadar ti ngarang ong hiru ang neba dan bak ka vix kan ne shajarong khadar khnang bangin yo ban trade no namar la da ka vix kalong hapo khadar ka jenjar ba yangi bangin yo trade kamtam la dengi trade kumki option buyer te hadin kata ngi up ya ka market ni marya pli ka kiwi na arp sawajar san spa san pau ka kiwi put shijrong te ngaling ngala up ban selling ya ka market na ka arp sawajar new spa arp sawajar new spa arp san hajrong jong ketika zone bangabo ketika previous swing namar nga smooth ho nang te na previous swing kan sa hit ya ka stop loss kan push shwa shijrong tinga sa plan ban short ngamut ban short kumta ti henry ka market ka klem touch hero tinga ketika swing ti haba ka klem touch kumut nga klem shim ya ka trin nga klem jom ya ka trin nga i no ya ka trin ti hadin kata ka market baru shisngi ka wan ka yad anda ka yad ka market kawan po ya ki area ka jonga ka ba nga plan ban short baik ka market kawan ka cross ya kini ka swing kawan shijrong ka po ya kini ki new spa ni nata kini new arsan larde bang short menenang niru ngayo nong hi ka hap kandian tang ba ka market ka klemwan ha ka por ka bangabo namar nga plan ban short ya ka market tang hapo khat arbji nga expect ba menem step la ka kiyo kan kiyo wood shajrong ngan sa short nang tai te henry ka market ka klem wan na ka por ka bangabo henry ka wan sa jan mien te de na ka daw nga klem shim sho namar ba ka por ka mya hap sho namar ba lada nga shim treat menero lada nga short mene kumun tang ka jingsha bam premium ro nga try ka ngala loss ti lada dei bashim future contract to ngala abandan ha ka break even trade andre lada nga trade kum option baya kum ngala loss ben ti nga klem trade shu ban shim ka trade ka taw kolong ba ka market mares dang step ka kiyo hadin ka hap no ti ka sawan kiyo biang hadin ti dei na ta daw nga klem trade shu na market kum ka plan lani kat kum ka analysis ka junga ka long bit ba ngan short ka market mares dang step lada ka kiyo bi wood shajrong tinga plan ban short na marka momentum kadang dan ten rei ka wan hadin sting sngi tinga klem kta yesu nga klem break iki rules ro kumba nyala set ti ke ba ngi de ban learn nang ni but pe yang ni ha execute trade ro ngam dan nel pe portfolio ro holding mdani ye pe position mam tas ngi ro nel baro khat ti ke ba ngi de ban learn nang ni kalong ba ngi haban stick ya lagi jong ki rules ngi haban scam ha ka jeng perkat ngem dei ban kirki lane ban be ekitrit namar ka market la sha kadang dan la min chi sngi kadang dan te henry la dei ba jom trin pi try ban pressure ya la jong ban make profit te
de hang ta pin loss ta daw bun sin de ban up yal ka jong ka edge phim de ban kerki lada phim yo tri ru mlileira namar pitap neutral is better than losing. Thank you.